Menteri rang bak tu kari Narendra Modi on pelat ya ka jing penpena ya ka surat Food Security Saturation Campaign ha surat Mynta ka janmin. Hapok kani ka campaign palat ar pon lang kinong yo jing mentoi kinyo priang ye ki jing mentoi hapok ka National Food Security Act. Menteri Kampok yang ke Sarkar Priang Amit Shah Mynta ka Sngi ula play ya ka coastal cyclotron Surakshet dan Samrit Baharan kaban sedang na ka pang Sngi ban mingi kumjo. Menteri ki kambari US Jaishankar ula ya kendu yo Presiden ka Ireland Michael D. Higgins ha ka Sngi palai bat ula pha ka jing ai khublei ya ka Presiden ka Draupadi Murmu. Kini ki armut kinang yalam kilaya keren lor ke culture na ka banta ban penklan hapadeng kini ki ari. Menteri Ketenat Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw ha ka Sngi palai ula pelat ki babun ki jingshim khia hapok ka India Mission ka balong ka thong ka bakongsan ban penklan halor ka jingwat banya lengba ka artificial intelligence jongkari. Kaying bishar jang ka US kalakan tan ya ka jing kerpan utahawur rana ubala syakem halor ka jing thombor ha Mumbai ha ka arpundur terik unaiwi utahawur rana ubalong unong song bapura jang ka Pakistan ula ujor ya ka jing pemena kerki bandang yaisa.